kubor nakaslem jong unongsan hima. Terhadap ani karya jong pimpinan terkuat pinjenjang hibanyo hitri babon chen ni jusian ki asha nama bagi asha ki dei ki kelas 1 kelas 2 kelas 3 kibne kelanang asta tis ngau baha bagi asha haba hitri kakam biang da terkuat pinjam terkuat selada himnang ban tho bantar ki khon ki men ki parale sing nang dan phayara dei babon sing ni mentang athrai ki labon ki asha ki bla khamet nang sta ni kelanang hi ban tho nama ha ka ba khatu am hitri hi bat bon bat bor men sim jong phi nang phi ailot haba khadu ka thandan ke terkuat ke jong phi ti ka tu ke jing trai jong phi ka long le no ai tina kata kata kwa bentuk ben kami ki tirin kat mang ki angkan di le si gidan hi kiju ki bentang hi jutre kiju ke kam manang pinga kwa ke pinya tai lang kaju ngam kwa ba hapdeng jo ki angkan di be ki asharu ki nya than ngam kwa ba na ka benta ka ki khia jo basno ka thawi ngam kwa ke pinya tai lang berkata ka de je tu kan tham na kalyang jongga mau hi kabala yan na penjong ke jengran jong phi sa shi se na shin ba buk siar sa hane ba phi ala na ho oi tum ba la pha me se phi on I short speech second dia na penjong nan na penjong pa sa tinga shin ka buk siar ban kerpa hane bangin penpa na kalyang jong mau ba ang gida kerpa di sa mo ba de MLA de se na kan ni than tingina kwa ba komisai ba judan na assembly ngkwa bi indara ikijing jong ki asha ne jong ki anganwadi bagi day kita ki frontline workers kumaju ang iman jangan juda na itu ay yarap ini nakaway ko posh kay por ma say kijing jingalang ni na po say man kijing tho na dong sadong iman jongay badan ka mangah ni ijirap ini ban ay kijing tho ni kijing ay but kumno bangin ya kumno bangin pan na government maknang bangin yo ya kahok kanang bangin yo ti bay bala bangin adap tray ni de ban yo ba bay long tinga kwa ilu iba isa indra dan kijing haka bayre ba payment khamtam na kubenta ki asha la ni ang ganodi haka assembly le se nganong phi be judan me kubenta na ko por ka assembly tinga kwa ba in penskong na kijing nama ku maju ang hin manjonga ma ka ta ni ba ho when it comes to work haka bayre ba kam ki asha ki ang ganodi ki front lines ha when it comes to payment ne haka jingse ki bottom line kata ka bang na long dei ne tingi kwa bangilong ki front lines bagi asha ki front lines ko makka jingse ro ka dei ban biang bakam dei ban suki ne kam dei ban slam had trai menta ubanai in yo ki pisa hadin lais nam saus nam kata ka bang ni ki asha ki dan kamban em dei ne dan kamban em ni dei ki asha ki ba dalam sing em ni ba man miet kata ka long ka jingse jong ki asha tina kata ka bang kwa ban kerpa ni sa banang ni sa khamat ben kin mau lam haban ko no ko ki jing ki asha ne ki angan medi ki dan nama kham pa me ha ka jing seo ko ba bon sien hi ni na perkha ka jing nong breu na ding belah ka ja ka ying ki breu ni belah sa ja ne ning la ya bai belah ni ne kata ba so pher ka long na ding tre ba ki department ja ba ha hi bane ki nang yo jing seo hadu lais nam saus nam ngan ang ba bon sien ngaru ka de ka gan thai nga badan ulok ngadan ki khon ki mensyang apa ikam ke AF hi ngaso thu ke jinge jinge asha ngaso thu ke jinge lan jong ru ke ik ba kham tam ekolong ba bon sen ngan ong epi ngan nam a kono garanti ke ba ngan ong ba bon sen ki asha kin hap ya dom ba ulok hi dei le ya nama ba bre ke jingte jinge asha siteng kami hap ba ulok hi hap i khon seladan makha hap mare ban le du hospital ting ulok te hap awai hab ko jong brai kalong jong ba yo san hajar ni 10,000 ne hab ko jong brai rumyo hab ko jong kasnam rumyo hab ko jong license sok snam rumyo kata ka de bom na ban long na de bom na ban pedang jeng long bri de nya tina kata sa ni suka ban cepat de ra la me ni nang ni suka idang cepat ni kan on suka tema khaget ke last meeting mengidan aka apply tarik unin banai bala ada hi mengidan meeting ba isa bahek apo sekretariat hi bidang tempat sa bidang ambang sa la dalam tak dala ano ka benta ka bagi day ban sil bai bagi na tre tan krana ka ja payment ka jong hi ba inde gin hadu ban ladat am kum gi ki fa hi yu i ki phone ka ba kala adat ka sakti ka adat ka ni ka tay day ban re kunjuk ka jing sil ka day ban sil bai ha bang ya adat tre ka kam ki day bai ban sil no mar hi ni penbiang records government kata ini tak nak kalian untuk berbansi ya ki payment kita bansi no maka pak di doktor sudah sih mau contoh si ma badan nanti pak be penkenalan ni ki accountant semua ki badan nak kita ban terih hak kamle si ban kanten klai nak kalian jadi doktor sudah sih rak ban ki penbiang records ki asal kita bansi baik cisen baladat kekam siu no kenang bakan nem
pen smart insting la ki asha ki yo ang jing se ko pon biang ki asha ki smart ang tray ka kam oi ke diman sa bagi dang yo gila yo ki asha at hajar si bana kata la ki tray ni ke tray ki yo kata hajar si bana ki magila ada pen bana ni kelas meeting ni ba mensual ni ki asha la ki tray ki yo pon ki pang ki stom ki ju yo yesu si piaru nai nang ni sma kani ka hajar tingkat ka dai bet ka bakin yo ka fix payment jongki la ki pang ru kumakin yo ban kata ka bai ka ba government terhadap pula lagi impak yo akti dan terhadap pula ada last week bagi ada meeting bagi bahai ti nang mak kumang la pempang untuk seniru le si isa kali isa ila bani terani kani ko assembly ni shin metala ke yang ne ba namar ba sistem bala dan kani ka jingsi mo ang buat la kata to bon hi na kalian jurisnam kita sedang ka jingsi ni ki asya bercung weng pathar ban penjat kurmar ki asya bikin la batri pun ka asya balai nama las dan kas ding misni la yok bisa kena kata kami kuat kan pane ka an ko keladan ke jia kerana ko tuan rego bon sini ki hadang man last to night nang baklangi dang yok ka kubon na ki thain lagi garu satai basa weng asa tiklam ko nang rem ka biang ngim ong ba boro ki asa ki beteri ho henrei wat du sim ka buru ki asa ki de men ko bu oh ladang ngam teri ka union kana ne rap yani Pitrai hok ada pisaweng la padan tanang rem ini nan la ban dari henrei ngok ngi pikum ke training ke bapio ki de benang ban penyajan ke snong thau ki de ben ke sim snong ke snong thau ti kata ada ki de grip babiang berapa snong thau ko on am dan bala ban weng asai